Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba mylung shaphang kawei ka khynnah bad ka kmie jong ka kaba don ïa ka jingpang cancer. Namar kata shuwa ba ka kmie kan khlad noh na ka pyrthei, ka la pynsuh lypa ïa ka sopti ïathoh kaba itynnad na ka bynta jong ka. Bad balei ba ka la pynsuh lypa ïa kata ka sopti? Ban tip ïa kata ngin peit haduh ba kut jong kane ka video. Te paralok phi dang peit ïa Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka film Wedding Dress. Bad ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana la don kawei ka riewkynthei baduk ba kyrteng ka Yuna, kumba ka dei ka dress designer, ka dei ruh ka briew kaba trei shitom. Kumta ha kane ka kynti ka dang bun kam ban suh ïa kawei ka sopti ïathoh ba itynnad na ka bynta ka khun jong ka. Bad ha kawei pat ka liang ka khun jong ka kaba kyrteng ka Kim ka la wai skul. Namar kata ka la shu ap ïa ka nia jong ka ba kan wan ban shaw ïa ka na skul. Hynrei haba ka nia jong ka kam lah ban wan shaw ha kata ka sngi, kumta ka la pyntip noh sha ka kmie ba kan ïaid shaw ïa ka. Bad mynta ba ka kmie ka la ïoh ïa ka phone call na ka khun, ka la mareh wut wut ba ka la ïeh noh lut ïa baroh ki kam ki jam jong ka na ka bynta ban leit shaw ïa ka. Kumta haba ka kmie ka la wan shaw ïa ka, ka Kim pat ka la sdang ban pynat. Bad haba ka kmie ka la ïohi ïa kata ka la nang pyndom shuh shuh. Ha kaba ka la ong ïa ka balei ba ka phah ban wan shaw ïa ka haba ka tip ba ka dang bun kam. Ka Kim pat ka la ong ïa ka ba kan leh kumno kein haba i nia ruh i ong ba i bun kam bad im lah ban wan shaw. Kumta ka kmie ka la ong ïa ka khun ba namar ba ka la leh shitom ban wan shaw ïa ka, kumta kum kaba i nong ka dei ban doh ïa ka. Bad ka Kim pat ka la nang pynat shuh shuh ba ka la ong balei phi dei khyllung ne? Hynrei ka kmie pat ka ong em, ngam dei khyllung, hynrei ma phi kein phi dei khyllung. Kumta ka Kim ka la shu doh tang dap ïa ka kmie. Bad ka kmie ka la leit buh noh ïa ka sha ka jaka hikai shad. Ba ka Kim ka la poi ha jaka hikai shad, kam shym la treh ban rung shapoh namar kam sngewtynnad ban ïa hikai lang bad ki para khynnah skul jong ka. Kumta ka la rung noh ha kawei ka kamra. Bad hangta ka la ïohi ïa uwei u nonghikai ba dang kren phone bad ka samla jong u. La ong ba ka samla jong u ka la pan ïa khlad noh na u namar ka isih ba u jrong palat ka rynïeng. Hynrei une u samla pat u la pynbor ïa ka ba kam dei ban ïeh noh ïa u. Bad u ong ba lada ka ïeh noh ïa u, ma u ruh un ym bam ja shuh haduh ban da ïap. Hynrei ka samla jong u pat ka la ong pynban ïa u, te wat bam kein, mano hi ba pynbor ïa phi ban bam? Bad ka la kot syndon ïa ka jingïakren. Haba uta u nonghikai u la phai shadien u la ïohi ïa ka Kim. Kumta u la kylli ïa ka ba ma ka ruh ka kwah ban hikai martial arts noh. Namar la ong ba uta u dei u nonghikai ïakhun taekwondo. Hynrei ha kata ka sngi ka klas jong u ka thylli namar ki khynnah kim shym la wan klas ha kata ka sngi. Ha kawei pat ka liang katba ka Yuna ka dang shongkai bad ka paralok jong ka, hangta la wan poi ka call na kawei ka briew kaba ïathuh ha ka ba mynta ka la lap ïa ka jaka ba sah jong kato ka briew kaba ka la phah wad baroh shi katta. Kumta hi mar mar ka Yuna ka la leit ban shaw noh ïa ka khun jong ka, ka la leit sha ïing jong kata ka briew. Hynrei haba nyngkong kata ka briew ka la pyrshang ban rieh na ka. Hynrei haba ka Yuna ka la ïoh ban bat ïa ka, ka la pan noh ïa ka pisa ba kata ka briew ka la pynshah ram ha ka. Bad mynta ba kata ka briew ka la pynphai noh ïa ka pisa, ka Yuna ka la dap da ka jingkmen. Bad ka Kim ka la ong ïa ka kmie, mynta te phi la bun pisa bha mo? Bad ka Kim ruh ka la jubab, hooid khun, don bok ba nga la ïoh ïa ka pisa kaba ngam poi pyrkhat shuh ba ngan dang ïoh biang. Kumta ka Kim ka la ong ïa ka kmie, te ïa kein mynta leit pynthied video game noh ïa nga. Ka kmie ruh ka la ong, mynta ruh ka biang hi. Mynta haba ki la dep pynthied video game, baroh arngut ki la shong ban ïalehkai lang. Hynrei ha kata ka por ka Kim ka la ong ïa ka kmie, ni kane ka TV jong ngi ka la rim palat. Bad ka kmie ruh ka la ong, o kumta mo. Bad tang kumta hi ka la leit ban thied noh da ka TV kaba thymmai. Bad ha kata ka miet ka kmie ka la kurup thiah ïa ka khun. Bad dang step ka la khie ban pynkhreh pynkhrum ïa ka. Hadien nangta pat ka la ïalam ïa ka ban leit dih sha step sha ïing jong hynmen jong ka. Namar la ong ba baroh shi katta ka kmie ka shu bun kam ha ka kam, kam ïoh por shuh ban peit ïa ka khun. Ka Kim ruh bun sien ka sah lang bad mama. Man la ka sngi ka nia jong ka ka ïarap ban pynpeit lam ïa ka. Bad ha kane ka kynti ka Kim ka la leh thlia ban bam jingbam. Hynrei ka kmie jong ka pat ka la kynhied ïa ka ba kam dei ban leh kumne ha ïing jong mama. Hynrei ka Kim pat ka la ong kylla ïa ka, phi leh kein ïoh shuwa, mano mano ruh phim ju wan pynshet jingbam ïa nga. Mynta ka kmie ka la saw kyrang. Bad ba u hynmen pat u la ong ïa ka, phi ruh da ïaleh kein ban pyllait por na ka bynta ka khun la jong. Bad ha kata ka janmiet haba u hynmen u la wan phai na jingtrei, ka Yuna ka la ïalam ïa u sha kawei ka jaka die kali. Bad ka la ong ïa u ba ka kwah ban ai gift ïa u da kata ka kali. Hynrei u hynmen pat u la ong ïa ka, phi lei wat ïaleh bieit than, kat kane ka kali barim phi mut ban ai ïa nga. Nga te ngam treh, sa nang shong ma phi bad ka nia ha kane ka kali, nga te nga la leit. Hadien nangta la ong ba la don ki customer kiba kwah ban thied da ka dor kaba heh ïa kata ka sopti ïathoh kaba ka Yuna ka dang shu dep ban suh. Hynrei ka Yuna pat kam treh satia ban ai, namar ka ong ba ïa kane ka sopti ka la suh kyrpang tang na ka bynta ka khun jong ka. Bad ha kata ka janmiet ka Kim ka la ïathuh ha ka kmie ba lashai ka sngi kin ïalam picnic na skul. Bad ka kmie ka la ong ïa ka ba ka dei kein ban leit. Hynrei ka Kim pat ka la khñium namar ka ong ba lada kin leit picnic kan hap ban song hi ïa ka jingbam. Kumta ka kmie ka la ong ïa ka, balei phi mut ba ngam nang ne ban shet jingshet? Kumta ha kata ka miet ka Yuna ka la trei shitom baroh shi miet ban pynsong jingtah bang ïa ka. Hynrei sniewbok ba ha ka sngi kaba bud u lap bah lap san u la ther ha kata ka step ba ka Kim kam ïoh shuh ban leit picnic. Hynrei tang ban pynkmen ïa ka, ha kata ka janmiet ka kmie ka la ïalam kai noh ïa ka sharud duriaw. Bad baroh arngut ki la ïoh ban pynlut ïa ka por da ka jingkmen. Hynrei haba ki la wan phai noh nangta, ki la leit ban shongkai ha ïing jong mama. Bad katba ki dang duwai ban ïa bam ja miet, ka Yuna ka la ïap thlep, kam tip briew shuh. Hynrei haba ki la rah noh ïa ka sha hospital, doktor u la ïathuh ha u hynmen jong ka ba ka Yuna ka don ïa ka jingpang cancer. Kata ruh ka dei ka stage kaba khatduh. Ha kata ka por ka Yuna ka la khie shong bad ka la tip briew biang. Hynrei u doktor u la ïathuh ruh ha u ba ka jingshitom jong ka ka la jur bha bad ka Yona ka lah ban im sa tang katto katne bnai. Haba u hynmen u la peit isynei ïa ka, ka Yona pat ka la wiat samrkhie ïa u, ha kaba ka la shu buhrieh jubor ïa ka jingsngewsih kaba ngi lah ban ïohi ïa ka jingbankhia kaba don ha lyndet jong ka dur jong ka. Bad katba ki dang don ha ka lynti ban wan phai sha ïing, ka Yona ka la ïathuh ha u hynmen, ka la tip kham slem ba ka don ïa ka jingpang cancer. Hynrei ka pan map na u, ka la buhrieh bad kam shym la ïathuh hangno hangno ruh. Kata ka por u hynmen u la pynsangeh ïa ka kali, u la ïam sngewsih na ka bynta ka para jong u. U la kylli ha lade ba balei kein ba kane ka jingpang ka la wan ha ka para jong u, ha kaba dang hei khyndiat snem ba la leit noh, u lok jong ka u la khlad noh, bad ka bapli ka la shu im kordit ha ka jingduk. Hynrei mynta pat ba ka la sdang ban bit ban biang, khun jong ka ruh ka la sdang ban heh. U lyoh dum u la wan biang ban tap ha ka jingim jong ki. Hynrei ha kane ka por ka Kim pat kam don jingtip ei ba ka kmie ka don ïa ka jingpang. Kumta katba ka dang leit skul, kumba ju long ka Kim ka la shong marwei, namar kam lah ban pynïadei paralok bad no bad no ruh. Kumta kawei ka para khynnah skul ka la dih noh ïa ka jingdih jong ka, bad ka Kim pat ka la khappud ïa ka, ha kaba ka la theh syndon da kata ka jingdih ba dang sah shiteng ha ka tiffin jong ka. Bad hadien kata ka principal ka la phone ïa ka kmie ban wan ban ïakynduh ïa ka sha skul. Bad haba ka Yona ka la poi ha skul, principal ka ïathuh ha ka ba ka khun jong ka ka la pher bha ka jinglong, ha kaba ka la shu nud ïa baroh ki para khynnah klas, bad kam pynïadei paralok bad no bad no ruh. Bad ha kata ka janmiet haba u nonghikai martial arts u la ïoh jingtip ba ka Kim ka la leh runar ha skul, u la ai jingmut ïa ka ba ka dei ban buhrieh noh ïa baroh ki dieng bad ki skel, khnang ba ka kmie jong ka kan ym ïoh ban shoh ïa ka. Bad haba ka Kim ka la poi ha ïing, ka kmie ka la shu peit ïa ka. Kumta ka Kim ka la ong ïa ka ba hato ka la dom ne ïa ka. Hynrei ka Yona pat ka ong, em, ngam dom. Kumta ka kmie ka la sneng ïa ka khun bad ka ong, balei kam long kaba bha ban ïasam lang ïa ki jingbam para khynnah? Ba hato kan shu shong sah kumne, ha kaba lano lano ruh kan ym ïoh paralok shuh? Nangta pat ka ong shuh shuh, phi tip em, lada phim don paralok phin sa sah marwei, to phi kwah ban sah marwei? Hangta ka khun jong ka ka la ai jubab ka la ïa ka bad ka ong, hooid, nga kwah ban sah marwei, namar baroh shi katta ruh nga long marwei, kaba nga leh homework hi marwei, nga bam ja ruh nga bam marwei, ba nga thiah ruh marwei. Namar kata mynno hi phi ju don lang bad nga? Phi lei phi shu bun kam beit bad ki jong ki kam, bad dei tang ïa ba la don lang bad nga baroh shi katta. Namar kata nga dang kham lah ïa ïa ban ïa phi. Haba ki ktien jong ka khun ki la dung ngak ïa ka dohnud jong ka, ka Yona ka la phet shapoh kamra bad ka la ïam pait dohnud, kaba baroh shi katta kam ju don por na ka bynta ka khun. Hynrei mynta ba ka por kam shah shuh ïa ka ba kan im ha ka pyrthei, ka la sdang ban sngewthuh ïa ka kamram jong ka jinglong kmie. Kumta ka Yona ka la ñiad ïa ka ummat bad ka la mareh ban kdup ïa ka khun. Bad haba ka la ïarap ban pynleh homework ïa ka, ka la ïalam ïa ka sha ka dancing class. Bad dei ruh ha kata ka sngi ba ka Yona ka la ïoh jingtip ba baroh shi katta ka khun jong ka kam shym leit hikai shad, hynrei ka la leit hikai taekwondo pynban. Kumta ka Yona ka la pyllait lut ïa ka jingdom ha kaba ka la mai ïa u nonghikai. Katba u nonghikai pat u la pynshai ha ka ba ma u lei lei man la ka por ju phah ïa ka ba ka dei ban leit hikai shad, hynrei ka khun jong ka pat kam treh bad ka wan beit sha ka class jong u. Kumta ha kata ka miet ka Kim ka la pan map na ka kmie bad ka ong ïa ka, map ïa nga mei, bad naduh lashai ka sngi ngan leit noh sha ka jaka hikai shad. Hynrei ka kmie jong ka pat ka la kylli na ka ba balei ba kam kwah ban leit sha ka class hikai shad. Bad ka Kim ka la ïathuh ha ka ba ka thait ba ki don ki para khynnah skul jong ka. Kumta ka kmie ka la ong ïa ka ba lashai ka sngi kan dei ka birthday jong phi. Namar kata sa wan ïalam lut ïa baroh ki paralok jong phi ba ngan pynbiang lut ma nga na dong sha dong. Hynrei ha ka sngi ba bud ka Kim kam shym la nud ban khot ïa ki para khynnah klas jong ka. Kumta ka kmie ka la shu ap sah marwei. Bad haba ka kmie ka la sngewthuh ba ka khun jong ka kam shym la khot ïa ki paralok jong ka, ka la leit ban pynklet noh ïa ka. Bad tang baroh arngut hi ki la ïalehkmen ha kata ka janmiet. Bad ha ka sngi ba bud ka kmie ka la ïalam ban pynhikai ñiah cycle ïa ka khun. Namar naduh ba ka la pynthied ïa ka cycle, ka la shu ïeh kumto khlem da pyllait por ban pynhikai ïa ka. Hynrei mynta ba ka la sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong kmie, ka la ïalam ban pynhikai ïa ka. Bad katba ka dang ïarap ban khynñiat ïa kata ka cycle, ka kmie ka la ur ha madan namar ka jingshitom. Hynrei ka khun pat kam tip ei ei ba ka la ñiah beit shakhmat ïa ka cycle. Hynrei dei tad ynda haba ki la poi ha ïing ba ka Kim ka la ïohsngew ba ka kmie jong ka ka la ud bad ka la ïam namar ka jingsuh jong kata ka jingshitom. Kumta ha ka sngi ba bud ka Yona ka la hap ban leit check up biang. Bad u doktor u la ong ïa ka ba mynta kan bha ïa ka ba kan wan noh ban thiah ha hospital. Namar ka jingshitom ka lah ban nang ai tyngeh nangne shakhmat. Hynrei ka Yona pat ka la ong ïa u, kumno kata ka lah ban long, namar man la ka sngi ka ju dih thikna ïa ki dawai. Hynrei doktor pat u la ong ïa ka ba kito ki dawai kim lah ban pynkhiah ïa ka, namar ki dei tang ki painkiller. Kumta u la pynbor ïa ka ba ka la dei ka por ba kan wan ban thiah noh ha hospital. Bad ha kata ka janmiet katba ka Nia ka dang leit sha skul, Kim ka la kylli na ka ba hato ka kmie jong ka ka la shitom jur bha ne, namar man la ka sngi ka dih shibun tylli ki dawai. Bad ka Nia ka la ong ha ka, hooid khun, mei jong phi la pang jur. Namar kata hadien katto katne sngi ngin sa leit ban buh noh ïa i sha hospital. Bad ynda la dih ki dawai bad lada phi duwai jur na ka bynta jong i, i mei in sa ïoh khiah na ka jingpang, in sa wan noh sha ïing. Hynrei ka Kim pat ka la ong ïa ka, nga tip phi thok, namar nga la dep tip lut ba i mei mynta i la shitom jur, in sa leit sha hospital, kaba mut ba shen shen in sa ïap noh. Ka dei kumta em? Ïathuh hok ha nga, lym kumta ngan ym ïeit shuh ïa phi. Bad ka Nia ruh da ka jingpait dohnud ka la jubab, hooid ka dei kata. Bad ka Kim ka la kylli na ka ba sa tang katno ka kmie jong ka ka lah ban im ha ka pyrthei. Bad ka Nia ka ong, kata te ngam tip, hynrei tang kawei kaba nga tip ka long ba ka kmie jong phi ka dei ka briew kaba khlaiñ ka jingngeit. Hangta ka Kim ka la ong ïa ka Nia, Ka Bha wat ju ïathuh ha i mei ba nga la dep tip lut ïa kine kiei kiei. Bad ha ka sngi ba bud ka Kim ka la khie dang step bad ka la khreh la khrum hi da lade ban leit sha skul. Hynrei shuwa ban mih na ïing ka Kim ka la leit ban kren shuwa ïa ka kmie. Hynrei ha kata ka por ka la ïohi ba ka kmie jong ka ka la prie noh ïa baroh ki dawai ba ka la dih. Namar la ong ba kata ka jingpang bampong ka la trei jubor ïa ki bynta ba shapoh jong ka met jong ka. Bad kumta ka Kim ka la mih noh na la ïing bad ka la ïaid wut wut ha ryngkat bad ki ummat ha ki arliang ka ngap jong ka. Hynrei ynda poi ha kawei ka jaka ka la ïam marwei. Namar kam lah shuh ban set ïa ka jingpait dohnud ba ka khynnah ka la ïohi ïa ka jingshempap ba ka kmie jong ka ka la mad. Ha kata ka janmiet ruh u slap ba jur u la ther ha ka nongbah. Bad ka Kim ka la shong marwei ha skul ban ap ba ki bahaïing jong ka kin wan shaw ïa ka. Hynrei ha kata ka janmiet ka kmie ka la wan ban shaw ïa ka bad ka la ïalam lang ïa ka sha dukan. Bad dei ruh ha kata ka por ba ka Kim ka la kylli na ka kmie ba balei mei phim phong ïa ka sopti ïathoh ha ka por ba phi ïathoh bad i pa. Bad ka kmie ka la ïathuh ha ka ba ha kato ka por ngi dang duk palat te khun ba ngim don pisa ban thied ïa kum kane ka sopti ba rem dor bad ba itynnad. Hangta ka Kim ka la kyrpad ïa ka kmie ba ka kwah palat ban ïohi ïa ka ba kan phong ïa kata ka sopti. Bad ka kmie ruh tang ban pynhun ïa la ka jong ka khun ka la phong jwaiñ ïa kata ka sopti ba itynnad. Bad baroh shi kmie shi khun ki la ïashad da ka jingkmen ha kata ka janmiet. Ha ka sngi ba bud ka Kim ka la ong ïa ka kmie ba kam shu kwah ban leit skul ha kata ka sngi. Te ka kmie ruh kam shym la pynbor ïa ka, ka la ïalam kai noh ïa ka sha rud duriaw. Hynrei katba ka Kim ka dang ïalehkai ha rud duriaw ka la ïoh ban tam ïa kawei ka sop mat tah kaba itynnad. Kumta ka la thmu ban pyni ïa kata ha ka kmie. Hynrei ka shem pynban ba ka kmie kam don shuh ha kata ka jaka. Kumta ka Kim ka la ïam bad ka la pyrta ïa la ka kmie. Hynrei phewse ka la kyndit pynban na ka jingphohsniew. Ka la ïohi ba ka kmie ka dang thiah lang hajan jong ka. Hynrei haduh lano kein ba ka kmie kan dang don ryngkat bad ka, Kim ka la pyrkhat wei briew. Bad ha ka sngi ba bud hapoh dukan, ka boss ka la khñium marwei, ka bun kam palat ha kine ki sngi bad kam lah shuh ban trei. Hynrei ka Yona pat ka la ong ïa ka, kan bha lada kan wanrah noh da kawei pat ka briew ha ka jaka jong ka. Namar ka ong ba ka suki palat ban trei. Haba ka boss ka la ïohsngew ïa kata, ka la ong ïa ka ba lada ka kwah ka lah ban ïoh shibun ki nongtrei kiba kham tbit ban ïa ka. Hynrei ka ong ba da lei lei kan ym ïoh shuh ïa ka briew kaba pale bad kaba bha mynsiem kum ma ka. Hangta ka Yona ka la knieh ktien ïa ka. Ka ong sa tang katto katne sngi kan hap ban ïeh noh ïa kata ka kam. Bad ka boss jong ka pat ka la kylli na ka ba balei ba ka la ïoh da kiwei pat ki boss kiba siew tulop kham heh ban ïa ka. Ne ïoh ka la kwah ban plie noh da ka dukan jong lade ne. Hynrei ka Yona pat ka la ong ïa ka, em kong, kam long kumta. Hynrei ka jingshisha ka long ba shen shen nga ruh ngan sa leit lang noh sha ka jaka ba don kpa ka khun. Haba ka boss ka la ïohsngew ïa kata, ka la shu sngap jar, ka la mih shabar ban ïam. Namar ka sngewthuh ba ka Yona kam dei shuh tang ka nongtrei, hynrei ka dei ruh ka paralok ba ïeit thep mynsiem jong ka. Bad ha kata ka janmiet ka boss ka la ïarap ban pynpoi ïa kata ka sopti ïathoh sha ïing jong ka, khnang ba ka Yona kan ym donkam shuh ban wan pynshitom sha dukan. Bad dei ruh ha kata ka por ba ka hynmen jong ka ka la wan ban ïakynduh ïa ka. Ka ong ïa ka ba ka long shisha kaba lyngngoh ba mynshuwa phi ïa im jynjar bad phi ïa duk ïa kyrduh, hynrei mynta pat ba phi la ïa bit ïa biang, ka jingshitom ka la wan ha ka jingim jong phi. Te ka ong ïa ka, phi la ju pyrkhat ba lada phi la khlad noh na ka pyrthei, mano ban pynpeit bad ban sumar ïa ka khun jong phi? Nangta ka Yona ka la sdang ban kylla dur. Hynrei ka hynmen jong ka pat ka la bteng biang bad ka ong, peit shane, u lok jong nga u la dap ram, business jong u ka la ngam. Kumta ka ong ïa ka ba ma ka bad ka ïing jong ka mynta kin ïaid sah noh sha Canada na ka bynta ban sdang biang ïa ka jingim ba thymmai. Namar kata ka ong ïa ka ba lada ka kloi ban ai noh ha ka ïa ka pisa, ka insurance jong ka, kular ba kan ri ba kan sumar hi ma ka ïa ka Kim, kan ïalam lang sha Canada ban ai ka jingpule ba kham biang. Haba ka Yona ka la ïohsngew ïa kata ka la sngewsih, kumta ka la leit ban ïathuh ha ka kong Kynsi. Bad ka kong Kynsi ruh haba ka la ïohsngew ïa kata ka la leit beit beit sha ïing jong ka, ka la ai shuwa shi thap. Nangta pat ka la ong ïa ka, ka jingkhlem akor jong ka ka la paw pyrthei, kaba kam don shuh ïa ka jingïatiplem. Katba ka para jong ka ka la nang ïap man la ka sngi, ma ka pat ka nang rhah tang ïa ka pisa. Namar kata ka ong, kam lah ban long ba ka business ba la pynngam da u lok jong ka, katba ïa ka ram pat yn hap ban siew da ka Yona. Ka ong ruh ba kam dei ban khuslai ïa ka Kim, namar baroh shi katta ka long ka khun jong ka, bad nangne shakhmat ruh kan ïa long hi ka khun jong ka. Bad ha kata ka janmiet katba ka Yona ka dang peit kai ki dur barim jong ka bad ka khun, ka jaw ummat bad kynmaw biang ki por ba la leit noh. Bad mynta ka jingshitom jong ka Yona ka la nang jur. Hynmen u la khot lang noh ïa ka, kan sah ha ïing jong u, namar u sngewthuh ba kam long kaba bha ban shu ïeh noh ïa ka bad ka khun ba dang rit. Kumba ju long ka Kim ka don ïa ka jingrunar khynnah. Bad ha kata ka janmiet ka la ïa khaja bad khun jong ka Nya, ba pynlong ba ka Yona ka la sngewrem, ka la ïarap ban pynpan map na ki. Hadien pat ka la mai ïa ka Kim bad ka ong ba haduh lano kan shu long sah kumne, bad kaei kaban jia ïa ka lada ngam don shuh ha ka pyrthei. Bad ka la hanla ïa ka ba balei ba kam sngewtynnat ban ïa long paralok bad ki khun jong mama. Hato kam tip mo ba ki dei ki briew babha, namar kata kam dei ban leh runar ha ka ïing jong ki. Ka Kim pat ha ka jinglong khynnah ka la ïam bad ka ong ba kam sngewtynnat ban pynïadei paralok bad no bad no ruh ha ka pyrthei, bad kam kwah ban pynïadei bad no bad no ruh lait tang ïa ka hi marwei. Namar kata ka ong, wat leit noh sa mei, lada phi leit noh sa ma phi na ka pyrthei, ngam tip shuh kaei kaban jia ïa nga. Hangta ka kmie kam nang shuh ban ong kumno kumno ruh, hynrei baroh arngut ki la shu ïa ïam. Bad ha kata ka miet ka kmie ka la kyrpad ïa ka khun ba kan kynoi thiah ïa ka. Ka Kim ruh ka la rwai kawei ka jingrwai kynoi thiah, bad ka kmie ka la thiah jlang bad kam tip briew shuh. Kumta hadien pat ba la pynkit noh ïa ka sha hospital, Kim ka la shu shong marwei. Bad ka la kynmaw ba ha ki sngi ba la leit noh ka la dep ban kular ha ka kmie kan sa long noh ka khynnah kaba tipsngi. Kumta ka la leit ban kyrpad na ka nonghikai bad ka kular ha ka ba kan ïadei paralok noh bad baroh ki khynnah. Bad ka kyrpad ruh na ka ba kan shah ïa ka ba kan hikai shad. Namar ka ong ba shuwa ba i mei in leit noh na ka pyrthei nga kwah ban shad na ka bynta jong i. Ha kawei pat ka liang haba ka boss ka la leit ban ïakynduh ïa ka ha hospital, ka shem ba ka Yuna ka la tlot bha bad ki khmat jong ka ruh ki la sdang ban bria. Hapoh skul pat mynta ka Kim ka la leit ban pan map na ki para khynnah skul baroh. Ka ong ïa ki ba baroh shi katta ka la leh beiñ ïa ki. Kumta haba ki para khynnah skul ki la ïohi ïa ka jingkylla jong ka, ki la dap da ka jinglyngngoh. Bad ha kata ka janmiet ban pynkmen ïa ka kmie, Kim ka la ïalam lut ïa baroh ki paralok jong ka ban ïaid jngoh ïa ka kmie hapoh hospital. Bad haba ka Kim ka la leit ban hikai shad, ha ka sien banyngkong ka la shem jingeh namar ka la duh lut ïa ki jinghikai ba shakhmat. Bad haba la wai na ka jaka hikai shad, u nonghikai martial arts u la kylli na ka ba balei ba mynta ka sngi ka la wan khlad ban hikai shad. Bad ka Kim ka la ong ïa u ba ka kwah ban pyni ha ka kmie ka la nang ban shad shuwa ba i mei in leit noh bad i pa. Ba u nonghikai u la ïohsngew ïa kata u la dap da ka mynsiem ka jingsngewsynei. Kumta u la leit ban pynkyrpad na ka para nonghikai ba kan shim extra class noh na ka bynta jong ka. Bad haba ka nonghikai ka la treh ban hikai ïa ka, ka shem ba ka khynnah ka la pynleit jingmut haduh katta katta ba ïa ka course kaba shim por shi bnai ka Kim ka la lah ban pyndep noh tang hapoh shi taïew. Bad mynta ba la poi ka sngi ban shad, ba ka kmie bad baroh ki bahaïing jong ka ki la poi ban sakhi lang. Haba ka Kim ka la shad, ka kmie wat la kam da ïohi shuh, hynrei byrngut byrnget ka la ïohi ba ka khun jong ka ka la shad da ka jingphuhmut phuhmat. Kumta ka kmie ruh ka la dap da ka jingkmen ban ïohi ka jingtrei shitom jong ka khun jong ka. Bad ha kata ka miet ka Kim ka la thiah lang bad ka kmie, bad baroh arngut ki la ïathuh khana shibun kiei kiei. Hynrei haba ka kmie ka la ong ïa ka ba ka dei ban thiah noh, ka Kim pat ka ong ïa ka ba ka dang ap ïa ka program na ka radio station, ka la dep ban thoh ïa kawei ka shithi na ka bynta jong ka. Hynrei katba wan kata ka program, ka khynnah bapli ka la ïohthiah noh jlang. Bad ka kmie pat marwei ka la sngap katba ka radio ka dang pynsngew ïa ki kyntien ba ka Kim ka la thoh kumne: Ko mei ba ïeit jong nga, baroh shi katta nga ju khñium ïa phi ba ka jingtah ba phi shet ka blad bad kam ju bang. Ba nga khñium ruh ba phim ju don por ban ïalehkai bad nga. Hynrei phi tip ba nga sngewnguh ba phi dei i mei jong nga. Phi tip ne em mei ba nga ïeit palat ïa phi, ba bun sien nga kwah ba ngan kit noh ma nga ïa ka jingpang jong phi, khnang ba ngan ïap noh ma nga bad ma phi phin lait im. Mei, nga kular ba ngan pynkhuid hi noh ma nga ïa ka ïing ka sem, ba ngan shet ngan tiew hi noh, ba ngan pynkhlieng ruh ïa ki tiar bam jong phi. Nga kular ruh ba ngan leh tipsngi, ba ngan ym pynkhuslai shuh ïa phi. Hato phi lah ne em mei ba phin ïadon ryngkat bad nga? Haba ka kmie ka la ïohsngew ïa kita ki kyntien ka la pait dohnud, ka la syrpud ïa ka khlieh jong ka khun bad ka ong: Khun, phi tip ne em ba phi dei ka jingai sngewbha kaba bha tam ba U Blei u la ai ha ka jingim jong nga. Bad tang kumta hi jlang ka kmie ka la ïohthiah noh jar, ki khlur jong ka jingim ki la lip noh soit. Ba ka Kim ka la kyndit naba ïohthiah, ka la kyrsiew ïa ka kmie. Pynban ka kmie kam shym la khie shuh. Nangta ka Kim ka la shim ïa u flask bad ka la ai um ïa ki syntiew bad ka la kylli shibun ki jingkylli na ka kmie. Hynrei ka kmie jong ka pat kam shym la jubab shuh ïa ka. Kumta ka Kim ka la sngewpher bad ka la mih noh shabar ban ïeng ha syndah ka jingkhang. Ha kata ka por katto katne ngut ki doktor ki la wan ban rung ha kata ka kamra. Hynrei ka Kim pat ka la ïeng beit ha khmat jingkhang bad ka ong ïa ki ba kim dei ban pynthut ïa ka kmie, namar ka ong ba i mei dang thiah, namar i la thait palat ba baroh shi miet la ïathuh khana bad nga. Hangta uwei u doktor u la pyrshang ban pynsngewthuh ïa ka. Hynrei ka Kim pat ka la ïam lynñiar kylliang, namar ka la sngewthuh ba ka kmie kam don shuh ha ka pyrthei. Hynrei mynta kam lah ban pdiang ïa kata. Bad tang kumta hi baroh ki bahaïing ki la wan ban peit ïa ka Yona. Hynrei la ong ba ka Yona pat ka la leit noh bad la jong tnga bad ka la ïehnoh marwei ïa ka Kim ha ka pyrthei. Bad ha kaba kut jong ka jingïathuhkhana, u lap bah u la ther kumba ju long barabor haba ka skul ka la wai, baroh ki khynnah ki la ap ïa ki kmie ki kpa lane ki bahaïing ba kin wan ban shaw ïa ki. Hynrei ka Kim pat ka la sei hi ïa la ka jong ka shatri bad khlem da donkam ban ap shuh ïano ïano, ka la ïaid hi ha la ka lynti. Bad kane ka pyni ba u slap u long kum ka dak jong ka jingeh bad ka jingsngewsih kiba wan ha shilynter ka jingim jong u briew. Hynrei ka Kim pat mynta kam ap shuh ïa ki bahaïing jong ka kin wan ban ïarap ïa ka. Hynrei mynta ka la sei hi la ka jong ka shatri ban kup bad ban da ïa ka. Bad kane ka pyni ba ka khynnah mynta ka la heh la san, ym ha ka longrynïeng lane ha ka rta, pynban ha ka bor jingmut jingpyrkhat jong ka. Khublei shibun.